Slem, slem! KSU! Slem, slem! KSU! Slem, slem! KSU! We oppose! Klur ka ri! Mat chaphrang! Klur ka ri! We oppose! CAA! We oppose! CAA! We oppose! CAA! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! NDA government down, down! Down, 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 down! NDA government down, down! Down, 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 down! NDA government down, down! Down, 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 down! Mat chaphrang! Klur ka ri! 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 We oppose! CAA! We oppose! CAA! We oppose! CAA! We oppose! CAA! Bangladeshis go back! Go back! Go back! Bangladeshis go back! Go back! Go back! Bangladeshis go back! Go back! Go back! Mat chaphrang! Klur ka ri! Mat chaphrang! Klur ka ri! Mat chaphrang! Klur ka ri! Em slem! KSU! Em slem! KSU! Em slem! KSU! Ïa kane ka por, na ka liang ka North East Students Organization, ryngkat bad ka jingpynbeit lang bad ka Khasi Students Union, la lam khmat da u President, Bah Samla Lapok Starwell Marngar, General Secretary Samla Donald Thabah, ryngkat ka jingdon lang u Bah Daniel Krim, ba long coordinator jong ka NESO, na ka liang jong ka KSU. Ryngkat ruh bad kiwei ki seng ba sngewrap lang bad ka NESO, ki Students Union na ki jylla bapher bapher, hapoh Assam, ha Tripura, hapoh Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland, Manipur, bad kumjuh ruh hapoh Tura. Ngi la rai ba mynta ka sngi, hadien ba ka sorkar India mynnin ka la pynbna ïa kine ki rules na bynta jong ka Citizenship Amendment Act 2019, na ka liang jong ka NESO kaba la ïai pyrshah naduh 2016 ïa ka CAB ba ngi tip ha kato ka por, bad ka la kylla CAA ha u December 2019. Na ka liang jong ka NESO, hadien ba sorkar India mynnin ka la pynbna ïa kita ki rules, kita ki kyndon kiban lah ban pyntreikam ïa ka Citizenship Amendment Act, na ka liang jong ngi ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah ba ka sorkar India hadien palat saw tylli ki snem ba ka la pynlong aiñ ïa ka CAA 2019, jaka kan peit ïa kita ki jingeh, ki jingud jingnam jong ki trai ri trai muluk jong ka thaiñ shatei lam mihngi kawei. Ha kine ki saw snem tam ka khlem pyrkhat ïa kita, hynrei pynban policy ka wanrah pynban ïa kine ki aiñ kiban long pyrshah ïa ka bha ka miat jong trai ri trai muluk lane ki indigenous people jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Ki rit paid jong ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei, ngi ïai dawa ïa ka hok jong ngi na kawei ka por sha kawei pat. La ka long ha jylla Meghalaya, la ka long ha jylla Assam, ha Tripura, ha Nagaland, ha Mizoram, Arunachal Pradesh, lane ha Manipur ruh, ngi ïai dawa ïa ka hok jong ngi. Hynrei ka sorkar India jaka kan ai kita ki jingdawa kiban long ka jingïada, ka jingpynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, ka jingpynneh pynsah ïa ka ktien ka thylliej, hynrei ka wanrah ban na kane ka aiñ kaban long ka jingpynshlur ïa ki bar ri kiba wan napoh Bangladesh ba kin ïoh long kita ki trai ri hangne hapoh ka ri India hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka NESO ngi pyrshah ïa kane ka jingleh jong sorkar India, bad ngi kwah ban phah ka khubor kaba shai sha ka sorkar India ba kane ka jingïaileh mynta jong ka sorkar India lehse kan wanrah ïa ka jingsngewmong, ka jingsngewdiaw jong ki trai ri trai muluk naduh ki por ba mynshuwa bad haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Bad kata ka jingïajngai ka dang jngai ka jingïadei na kawei ka por sha kawei pat. Bad kum ka jaitbynriew rit paid hangne hapoh jylla Meghalaya, ka jingïaileh mynta jong ka sorkar India na kawei ka snem sha kawei pat ka wanrah ruh ïa ka jingbitar jong ki samla ha kiba bun ki liang. Bad ka wanrah ruh ka jingïakynad, ka jingbym ïasngewtynnat ba ka sorkar India ka leh kine kiei ba long pyrshah ïa ka bha ka miat jong ngi ki trai ri trai muluk. Te ha kum kane ka por ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ïa kane ka aiñ mynta jong ka CAA bad ka jingpyrshah jong ngi ym tang hangne ha Shillong, hynrei ha Tura bad kiwei pat ki bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi, mynta ka sien ka NESO ryngkat bad ka KSU ngin pynpaw ïa ka jingpyrshah naba ngi thang ïa kine ki rules ne ki aiñ jong ka CAA ha kane ka por ba mynta. Khublei shibun.